kubor nagaslem jong unongsan Hima. Dekat keting jengah kedai usan dorlang nang sap ngasong sap Mawlaingut pengadai usketri Shnong jong Shnong Mawlaingut hi pada kowe. Teh pon nekapon jiwan lang ni padang pi kum ki lat thai kubor man Pynshai rak kubor di belam mi persak ke Shnong jingi ni tiu ke beladap. Teh Jingpynpra jingi kalong ba halor kubor ki belam mi ang ki keno ingi kum ki lam Shnong ba ngidai kinong persak ya kanem Seng Khasi. Ri Pynshai lagi kum kina dalam Shnong, nimdan kino ke Jingpynpra ya kano gandiam apa Shnong. Ni pedang sembah kino kiniam ki betan apa Shnong jingi. Hoi Shnong jingi ko hadu mentai di don lightly kiniam, kita kalong kan balang Presbyterian, kakak Katolik, bar kaniam Khasi. Te kiniam lightly dulu mendai mentai ki don apa Shnong jingi. Nimdan kino ke Jingpynpra iki. Ni pedang sembah ba iki perhabat dan kena jilat yang jingkiru dim dan Jingpynpra kin dia ro handai lagi kami lam Shnong is golong ngopan ba kidan kibriu ya si ko bensim kebu kumnu Shnong jingi Shnongan ban penyeperniam ten lagi Shnong mungkin pa kum kita ni prem jur kumi ta kibriu kiban pensit kiban pensit ha Shnong jingi ba ong kita jingi perniam pa Shnong jingi Shnong jingi ni su ong ta kibriu ba ni sekhamat ba sim dai su ban ong kumi tak dikti Shnong jingi ban kenthok Shnong jingi bagi dak jingi perniam ri Pynshai mata ba ka Shnong jingi ka pedang sumpah yang kiniam ka dan lupa lightly bat nyimdan kenu Jingpynpra iki habdan kenu jilat nam jingkiru ni syak sumpah iki bikin reke kenu kaniam je lang ji kum kinai lam Shnong kita tuk kata ka Jingpynpra eng janga ba kesan sam ngadai kum rong ba Shnong jong Mawlaingut nakwa ban Pynshai tinit sepangga jing dia po Mawlaingut na banta ka Jingpynpra je kete ki kam bede po Shnong kum nga rong ba Shnong nakwa hi ban Pynshai na banta ki kila ya pha iki nem ai kila pha ya ke CCTV kila ai kila pelaj marba ka snau thu bakla namar kat kum ka Jingpynpra Shnong ha thau ngim yo kala po Shnong mandaka nyinyale poi man siya IFIR no siya kaka ja saki pulih te namar ba ngimut dia kata jaka ngimut hiban snajing ICDS namar ba ngimut ban sna nam jing man toy jong ki khun jong ki pat ba jong ki Shnong hi ya ka Mawlaingut brakawai ban ngaprem jur ki wanda ki no nai ki wei ki bar Shnong ban pen siongsit ban pen sit rahem ya ki briu ke bahab hakabor sensar ke bayadai hak kti ke jama ngasneu kta panusup perkat namar ba ki yale kenya fai FIR no dakakis prasnong nikwa ban pen bai dak jingha larung no dam mano tang ban ya pen baru nimlap kele hana bam nyeusu ya ka Seng Khasi balai lasu thambor lasu lebor ya kata ka komle nam jangki namar man sama kat ke Jingtep jenga ke ya ong mai nyitit kum Shnong Mawlaingut wa hadin kila ya jak kerteng na ta kila ya kut na temen ta lai kala nang khamha arsya nyala long lut nasau teli ki Shnong nyala long sa teng kawai mar nya kum urung ba Shnong ni menta pengalong teng marwai ngasngeu ta bat ngasngeu sanut ka nikwa ban Pynshai hakmat jong tipat ba balai ki ya sutu bakla kamde ban long pancrong phlim ya ka jingje ngaprem jur ya ki na ki briu ke bawan bantu klar khamjam hapo Shnong po thau wat danga ki ngakum orang ba Shnong ngamyo ban pensung thu suwa balai ki ya na kabor lendet kerting jangan beli mak dan baksun kadi membar jeng Shnong dan lagi jangan sebenarnya iki ka ba Shnong burung ba Shnong kila ya keren sekmat tiga Jingpynpra ini kelong ba Halor ka jing sui paniam ko batai sekretari sekmat tempat sakui ru kelong ba lagi jengi Shnong hoi dan kau ikut jeka kaba, kumbala batai orang Shnong, kaba mencua gedeng long spread ke Shnong, andai dalah din, tinggal Italy nak kau, nak lagi jengi Shnong, tinggal nomor ba kacakalum Jingtep tibun te
nomor bakta ka wigi jaka ka bam pat da bun rum sep idron tang lai tili yai ngi nomor bayan ga jaka ngi penat kam bangin sina ka wigi SCDS ta henry nak le jengki pat penstu bakala wat ikut ba ki ong gani gadi kelum jingtep jang Khasi henry Halor kata ru kila ong bas kila don ki ba ong sange suan nak le jengi ngla pen sange henry nonor bang pen sange ru te nak le jengi nomor bangin pen bet ai ring la lik bani kan du uru ha wigi step henry kelum don te nak le jengi tingdang bangin sanang ya ini kam semat bangin penbet and kendit ba kala pois dan dak FIR dan ini po media ti nak takadau nak leng jingi Pynshai ba ladadan kinu ki kam po sino po tha video banwan sos khamat bani penbet bangin ya chuai dak kam si jerong te bat kuiru nak leng jingi hatuk sengi kidan ong ba kani ke caka kadi ke caka thang em nak leng jingi persya jur ba kani ke caka kam de ke caka thang bri kan kadang de tan kolom Jingtep Marka Jingtep ru ka bangitip beras kita kada Jingtep jong Shnong om jong Seng Khasi. Te kawi ru penram jur ikibri ke bana bar Shnong bawan bantu kelari kam bawan bantu kelari kam Shnong jengi. Kadang-kadang jengi ni penram jur community brio ke bakwa buram nomor kaburam hi kasawan nadin ka kam kaya cekman. Te kat kum ke FIR bagi ai ki ai kat tu kan ngot kibrio Henry ngalawat ya ta ka FIR ki ayaw kontraktor kana kling chingi ngisim ba kani ka FIR wat chadu police ru ngai ka Pynshai ba kani ka FIR kanom dei ya no ino giru simet dan dei kan dei bet ya ka Shnong ngam tip na ka e ka daw ba ki pos du ka FIR nomor tip yak ngurus pa ba ki dei ki nong terskar na tip hakanu ka ngam la ban tip ki jingmot jang ki bri ko ba spo dei na kling chingi Pynshai ba kini ki bro ki dei tang ka Jingpynpra jangno Henry nakaling jingi imdan ka ba kum kata ka bangin persya ino reno Henry nakaling jingi priang subha ikinok Shnong bro gede ikinok Shnong jang Mawlaingut tang katai bless te nakaling jinga kung presiden jong Seng Mawlaingut pelun ngarap dak ju sukya kun sim ba ikene kam ko bala chia ne ba ki bri ko ba FIR ikinok kam jong Shnong te bali ni dak ju sukya namar ni kum Seng Mawlaingut ye trade ka Shnong kasang adan ka jing sok san henry ka sujiar khat man da FIR tangi ni kleng sa smaro ni persya ya gane ni peremjur igine ginang le igine ikam sneu hapak Shnong hapak tha nakaliang ka janga nga dei ka secretary jong ka Seng kami Mawlaingut pelun ni dam da ka jing si ka bakthang ba isu dap da ka jing khia ka jingot namad bakum kine ki jai breu kidan hapo Shnong ka jingi hengi ha ka Shnong ka jingi kadon ka jingi bet ya dunti te mentang apat kilong kumni namar ngi persya joro yaki makile yaki jat kam kum kini haka jing sha ki de ba kin ya kren shu ha Shnong henry mentang ki kloi pen ban ai pen ban dak FIR de ki ken no ru ba ka Shnong ka la thombor ki ha ban pen prai ki ken ro la ni ki fencing le ban ya kilom Jingtep ki jengki henry Shnong kamdan ni kabakun kata henry ngi kum ki Seng lokmi idan ga jing sangsi ban ngi habang idan kanu kabentang i trailang bet bat ka Shnong ban ngi let bet rengkat bat ki rung ba te ha ngi dap da ka jing sngau diaw ka ban sim habakum ki ni ki breu ki pen yeshrot ani ki pen sngau per niam henry ladang idan ha kanu kan niam kam per ai henry kine bet ki pen sngau per jingmot ki sngau pen yeshrot pen ban ki pen yakhi wen pen ban henry ka long pen sngau si yang ngi kum ki Seng lokmi ki Seng ha ka Shnong hi bra